Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro. Kiba jukersan bha ya kaneka channel ka jonga. Te menta kaneka de ka channel ka batmai ka jonga namar kato kawe ka channel ka don jingthut te ngampat like video menta ngan sa like hi hadin lada ngala ban solve via ki problem. Te lada pikwa ban tip sepang ki jinga kendu jinga ki jongai hakabede bat katoga channel kabarim ka Jupiter links te sabhabanya klik ya ki video ki bang abu ha description bat hadin balakut kanega video ru kin sami namangan sabu ndaka on screen te filam sia ki kita perok mentang akwa ban reacts dane ngakwa ban penpau ki jingsngau ki jonga halor kajinya tiny jong iba arden persya ya ki arngut ki advocate lani ki noya sat an jong ka jela jongi kita kidei u ba Erwin bat u ba Robert Jun ini kidi ki noya sat an ki balapau kane ka jela ka jongi te nakalian ka jonga ngakwa ban penpau ki jingsngau ki jonga halor ki jingsau thu ki jingsngau ki jonga ba ngadai bat penpau ya ki jinga tiny ki jongki namar ba katkum ka constitution jong kari India hoj ngidon ya ka hok bangin keren bat penpau ki jingsngau ki jongi kadon ya ka right to freedom of speech and expression hapo ka article 19 1A te nakata daw manta ngakwa ban penpau yaki jingsngau ki jonga halor ki jinga tiny jong iba arden persya ya iba Erwin bat iba Robert Jun te parlok nakalian ka jonga ngam dere ba kwa ban ya sya liang rei haka jingsngau ka jonga te ngasngau dei ban kersan ya ki jingkren jong iba arden nomor ba kilong syongi dei banga ong ngasyu ya sya kulmar rei haka jingsngau jonga te ngasngau syongi ngasngau ba ki khamdei ki jingkren jong iba arden nomor iba arden ikwa lang ya ka artikel lais pa nyopwei bat ya ka sikidul nomor kajing thang dung iba arden kalong ba ithang ban wanra ya ka artikel lais pa nyopwei bat ila mention ru ba na kajing wanra ya ka artikel lais pa nyopwei kam don jing thudre bat ka sikidul lane ki district council kim dugre rei nakalin dung iba arden iong ba ikwa ban penklan ya kane ka jela ka jungi ya ka sorkar jela ikwa ban penklan ya ka state government khnang ba kan la ban yada ya ki anjong ka sorkar India ki bakta ya kane ka jela ka jungi te perlok hoaj ka jingkren jong i ba Erwin ka jingkren jong i ba Erwin ru ngasngau dei re nakalin jong i ba Erwin pat isu batai tang spang ka jingkta jong ka artikel lais pa nyapue ba uang ba ka artikel lais pa nyapue lada kalaya tengku bat ka sorkar India kam la ban lei te nakalin jong iba Erwin di ong kumta hakabau ila mention ru ya katoka oil case kablaja hapo nagalang te perlok nakalian ka jonga hawat ngasngau dei ya ki jingkren jong iba Erwin ken rei nakalian jong iba Erwin bat ikham mention ya ki jing telot jong ki anjong ka district council namar ba ngilayu ihi ba ki anjong ki district council ki telot ladaya tingku tang bat ki anjong ka sorkar jelaru ka ki anjong ka district council ki yapno bat ki anjong ka sorkar jela bat ki treka te katnole lada ya tingku bat ka central government le ki anjong ka district council
kimla reban yada ti dena kata-kata ba ka jingkren jong iba Erwin nakaling ka jonga nga claim support ya ka jingkren ka jong i namar balai ba i claim mention ya ki jingklot jong ki an jong ka district council issue mention bet tang ya ki jingnya tengku jong ka artikel lai pat ni puwe bar ka central government lada ka artikel lai pat ni puwe kaya tengku bat ka central government kemut ba ka artikel lai pat ni puwe kan rekam hak ba ila keren ru siapang katoka oil case katoka case ti umpniang hapo nagalan ti nagaling ka jonga ngam support ya ka jingkren jong iba Erwin namar i claim mention ya ki anjung ka district council pat pet kum ki anjung ka district council balai lada ki klang na kaling jong ka district council balai bat tada ya tengku bat ki anjung ka sarkar jela na kaling jong ka district council kamla balai te de na kan ka taw kan na kaling ka jonga ngaklem kersan ya ka jingkren jong iba Erwin ndre ngas ngode ban kersan ya ki jingkren jong iba Ardan namar iba Ardan iong ba ikwa ban wanra ya ka artikel lai spak nyepuwe namar ikwa ban penklan ya ka sorkar jela ba kan la ban yada ya ki anjong ka sorkar India ki ba kata ya kan ka jela ka jongi bat iba Ardan ila mention ru ba ka artikel lai spak nyepuwe kam don re ka jingkta ya ka schedule kan nebet kumtohi nrei ban penklan ya ka state government pat don kam ya ka artikel lai spak nyepuwe te naklen ka jonga support kan ya ka jingkren du Barden namar i klem ore ba kin penduk no ya ka district council te hakabai dei bat ka jingkren jong i ba Robert Jun pat nakaling ka jonga ngam sude ya ka jingkren jong i ba Robert Jun namar ba iba Robert Jun iong ba katkum ka para 5 jong ka 5th schedule ka para 12 jong ka 6th schedule bat ka artikel laispa nyepwe kialong similar ngane kiasri kialong kumju te nakaling jong i ba Robert Jun iong ba im kwa lane impediang ya kane ka jing ong jong i Barden ya kane ka jing dawa jong i Barden ya ka artikel laispa nyepwe iba Robert Jun ilong ba ikwa ban penklan ya ka 6th schedule ban wanra biang ya ka para 12 jongka 6th schedule namar menswa hoat kadon ka para 12 hapoka 6th schedule rei hadin ba ngilayo la ka jongka jela te nagaliang jongka sorkar India ka pendukno ya ka para 12 jongka 6th schedule rei ka pendrumno da ka para 12A kabade ka anjbat mai ka aibor ya ka state government bakan thawan te kane ka jingdon jo kane ka para 12A kamut lada jaba ki an bal thaw ka district council ki tingkhu bat ki an jong ka sorkar jela te na ka liang jong ki an ka district council pat kin yap no pat kin rekam tan ki an jong ka sorkar jela manswa hapor badang don hapo ka jela asam hapor bang ngidang hap hakajing sinchar jong ka asam te nakaliang ka jongi ngiladon ya ka autonomous state house nam khat khandai spa nyopo house nam khat khandai spa nyopo ngilayo ya ka autonomous state te kata kapor ki la ai ya kaneka 6th schedule hakaneka jaka ka jongi but nakaliang jong ka sorkar India ka dang bu kanya ka para 12 hapo ka 6th schedule ndre hadin bang layo no ya ka jong ka jela
ka full fledged state kemut ka state ka pura te nakalin jong ka sarkar India ka pendamno ia ka para 12 bat ka penrung no da ka para 12A te ka para 12A pat ka ibor ya ki anjong ka state government bat raja ba ki anjong ka district council ki tingku bat ki anjong ka state government te ki anjong ka district council pat ki yap no ke de na kata-kata te nakaliang ka jonga ngam kersan kenya ka jing ong jung iba Robert Jun namar ba iba Robert Jun iong ba in dawa biang ya kato ka para 12 jong ka 6 schedule ya ka ba kila penduk no ikwa ban penklan ya ka district council terada penklan ya ka district council nakaliang jong ka state government kala ban tulak no ken lada yo ya ka para 12 kum hakapor ba dangdon hapo ka jelasam te kemut kan klan ka district council but kan telot no kum ka state government ke te haga jingsha de ban klan ka state government ke namar de ka state government hi ka ba yale ningkong ban persya ya ki anjong ka sarkar India nada kam klan ka state government te ka sarkar India kala ban le kat bamon kala ban thau ki an kat bamon ki bala ban kata ya ka jadi benreu ka jungi hato phi pediang ban ong ban penklan ya ki neki darbar sno ya kran hak pur ba da sunsyar sim kan hato phi pediang ban penklan ya ki darbar sno kat ba pentelot no ya ka bor jung sim hato phi pediang barang ya kran hak pur sunsyar sim de ban ong ban penklan ya ki darbar sno penklan ki snong ki thau pentelot no ka bor jung sim te ki we ki hima ki laban tur thma kat bamon kan ki laban her thma ki laban job thma kat bamon te dina kata-kata kan kaban kong kat don kampan penklan hi ya ka state government lane ya ka sarkar jela khnang ba kan la banyada ya ki anjong ka sarkar India lada ki anjong ka sarkar India ki kata ya ka rukom im ka jungi ya ka niam ka tenrai ka jungi nakaliang jong iba arden ila ong ba ka jingkwa jong iba arden ya ka artikel lais pak nyepwe ila bis ya ka artikel lais pak nyepwe jong ka jela Nagaland bat ka jela Mizoram te hapo jela Nagaland te kamdon mo ka 6 schedule lane ki district council namar nakaliang jong kinaga manswa kimkwa ya ka 6 schedule te kidawa direct ya ka artikel lais pa nyepwe ka artikel lais pa nyepwe te ka jela Mizoram pat kadon ya ka district council kadon ya ka district council but kadon ru ya ka artikel lais pa nyepwe kaya permo ka artikel lais pa nyepwe hapo Nagaland bat ka artikel lais pa nyepwe hapo Mizoram hapo Nagaland pat kadon ka artikel lais pa nyepwe kat ba ha Mizoram pat kadon ya ka artikel lais pa nyepwe re karkom penklan ya ka jela pat kadon namar ba kidon ya kini ki artikel lais pa nyepwe namar kini ki artikel lais pa nyepwe kini ki special provision lane ki an ki ba kerpa banyada ya ki social and religious practices lane ki rukum im lane ki rukum nget ki jungi tata kata kan ka don kam hi kan ka artikel lais pa nyepwe namar ba lang iyo kan ka artikel lais pa nyepwe ngila banyada ya ki an jong ka sarkar India ki ba wan musli ya ka jat benreu ka jungi ya ka rukum im ka jungi ya ka niam ka jungi ya ka jinget ka jungi tiada kata-kata kan ka don kam ya ka artikel lais pa nyepwe Henry na kaliang kajonga nga kentu ya ki nong sensar ki babat ya ka bor sensar ba ki day ban sensar hok kim day ban
leben ya ki pajba jong ka jela kim dei ban shet kala ya ki pajba jong ka jela lada sunchar manu manoru dei ban sunchar hok dei ban wanra ya ki an ki ba ya dei bat ka rukum im ka jungi bat ka niam ka rukum nget ka jungi dei ban bis bet katkum ka jing nget ka rukum im ka jungi ke dei ba kin shet kala ini dei na kalian ka junga ngakerpat iki nong sensar subu lasai lada yuk sensar kau piru kam deban shet kelai ni kumba kala klei kumtahi kan pentreka nrei lada pishet kela kamut kalong kumba pentroin hi ya kajak benri ko jungi tena kata katau ngakerpat ya ki nong sensar ba ki deban trehok kim deban set kela ya kajat bener kejungi te haswa bangan penkut ya kene ka jingkran ka junga nga kwa ban pensai syapi ki pat ba katkum ka jing yoi hak por banga pek ya ki jingatai jong kine laimut kinong yatai iba Arden, iba Erwin Sutengah, bat iba Robert Jun Khalyarin. Hakapuar bang ape cek jingatai ki jong ki nga yui bat nga yo ya ka jimut pa ka artikel live pak nyapue kalong ka badon kam ban pentrekam hakane ka jela ka jungi. I bet ya ka seksidul ka deban nek ka seksidul te ka deban nek bet deban penduk ka seksidul ndrei ya ka artikel live pak nyapueru ni deban dawa ka deban don lang ka seksidul bat ka artikel live pak nyapue hagane ke jela ka jung namar lada don tang ka seksidul ki anjong ka seksidul kimla banele persya tang bat ki anjong ka sorkar jelaru te bat ka sorkar India lay naya keren te na kata katau ngi iba ki anjong ka seksidul ki plot PE ya ki district council hagane ke jela jongi ki trekam kumno te de na kata katau ke dan kaman pun klanya ka jela banyada ya ki anjong ka sorkar India te kadon kam ya ka artikel live pak nyapue ban yada ya ki anjong ka sorkar India ki bakta ya ka jela ka jungi namar ki anjong ka seksidul kimla ban yada ya ki anjong ka sorkar India takadam dan kam ya ka artikel live pak nyapue lada yo ya ka artikel live pak nyapue ka mut ba ka sorkar jela ka don ya ka bor ka ba hakli ban yada ya ki anjong ka sorkar India ki bakta ya kajat bener bat ka jela ka jungi te perlok tang kini ki jingpun sai ki jonga pa pilaya sing thuhi lada pi kwa ban tipsai saya pek ya ki jingatai jong kini langut hapu ka channel Q&A channel te saya pek hi re kane ka jing penpau ka jonga kalong ka jing so thu ka jonga habang apek ya ki jingatai ki jongki te nakale ka jonga ngas ngodei bat nga support ya ka jingkren jong iba Arden namar nakale jong iba Arden i dawa ya ka artikel live pak nyapue bat ila ongru ba im shimlatmu ban penduk no ya ka sikidul lane ya ki district council ndrei iong ba nakaliang jong ki district council ru kindon bat nakaliang jong ka wipi kan manra ru iya ka artikel live pak nyapue te kumta kan kakalong ka badan kamor arteli hakane ka jela ka jungi lada ngiyo kan ndrei ngikermen ba lada ki nong sensar jungi hakata kapor lada ki sensar hok ki dawa hok
nga kermen ba ka sarkar India lese kalaban ai lang ya kata ka artikel lais pa nya puai nalor banglayo ya ka sikhe dolru te nakaliang ka jonga ba nakaliang ka jongi ki pat ba ni kermen ya kata ka ba bat nga kentu ya ki no sensar jongi singapha ba nom set kelai yangi ki pat ba te ka jala ka jongi te perlok tangkine ki jing pensai ki jonga hakane ka por kublai sibun kublai sia jangu kublai un don lam derkat bapi khna ma phunyo ya kamet ka phat ka bakot ka bakhie bat khna war phin man pha ha ki liang baro te kublai sibun kublai sia jangu ngin saya kendu ngin saya siam biang haki we bat ki video